shym la ïoh ban kren bad i EM Elaka ba dei ba i peit bad ïa ka khyndew ka shyiap, hynrei ngi ïoh tang ban kren bad i Bah Martil ba dei i EM jong ka khaïi pateng. Te ngim shym la, na ka liang jong ngi i Scholar ïa ka ban ïakren, ïa ka ban sa don ka jingïakitkhia, sa don ka jingïakren lem ha ka EC jong ngi. Phi hun kane ka jingïakynduh jong phi bad ki EM? Em, ngim don, ha kaba nyngkong te ngim don jinghun ei ei ruh em. Wat tang khyndiat ruh namar ngi ïa kane ka kam jong ngi ngi donkam ban kren ïa u CEM bad ïa u EM. Hynrei na ka liang jong i ruh i ong ba ym don jingtip bad im lah hi ruh ban tip ïa kane ka kam. Hynrei ka shu dei beit tang kumno ban ïoh ban ïakren ban solve ïa ka problem jong ngi bad ban rah lang ruh ïa kane ka EC. Kren i Sordar ba dei na shnong Wah Nongmawtamur i don lang hangne, yn sa pynshai ïa kata. Nyngkong nga kwah ban pynshai. Naduh u 2015 ngi la ïasoh bad u Ma Jirang. Hynrei ki mat ki ma ngi dawa ïa u um lah ban leh. Ka EPIC ngi la phah ban pynkylla na ka Lyngdoh Sohiongship sha ka Jirang Syiemship, kata ruh um lah. Te ha u 2019 ngi la ïa snoh biang bad ka Hima Sohiong. Te ki khun ki hajar baroh ki ïa kwah ban leit sha ka Hima Sohiong. Shane wan tur shane, ki khun ki hajar jong Hima Sohiong wan tur shane. Ka daw ka long ha ka jingleh buit tuh, ka jingleh comic. Kine ki MDC hangne, khamtam lei lei ka jingleh comic jong u CEM bad u EM in charge. Naduh u snem 2009, halor ka jingleh thurmur jong Bah Shemphang Thabah ban lilam noh ïa kawei na ki jaka kaba donkam bha sha kitai ki thaiñ Nongwah Mawtamur ban lilam noh sha ka Hima Jirang. Bad ka jinglilam sha ka Hima Jirang ka long pat ka jingailad ïa ka sorkar Assam ba kan encroach. Bad haduh mynta mynne ruh ïa katai ka Nongwah Mawtamur la encroach da ka sorkar Assam. Te na ka liang jong u Lyngdoh Sohiong um shym la leh ei ei. Te na kata ka daw kawei na ki mat kaba nyngkong eh dei kato ka mat. Hynrei ha kawei pat ka bynta balei ngi dawa ban weng noh ïa u Lyngdoh Bah Shemphang Thabah, ka dei halor ka jingbymtip jong u ban synshar. La katta la jan don ki 20 tylli ki snem. Na u snem 1990 Bah Shemphang u la long u Lyngdoh jong Hima Sohiong. Hynrei ka jingsynshar jong u ka long ba um shym la tip ïa kata ka riti treikam. Um shym la tip ïa u pud u sam jong ka hima. Bad um shym la tip hi ruh ïa ka bor treikam jong u Lyngdoh. Ym tang kata, um shym la tip hi ruh ha kano ka rukom u long Lyngdoh ïalade. Na kata ka daw ngi i ba ka jingbymtip ka jong u, ka jingleh thurmur ka jong u, ka pynlong ïa u ba u pynhuri hura ïa ka shnong ka thaw hapoh ka hima jong ngi baroh kawei. Ka pynlong ruh ïa u ba un lilam syndon ïa ka jaka, ka hima. Ha kaba kum u khlieh nongsynshar ka dei ka kamram jong u ban pyneh pynsah ïa ka hima ka sima. Sa kawei pat ka bynta, ha ka jingdon bynta jong u ban lusia ïa ki kam shnong kam thaw. Kumba long mynta hapoh ka Raid Marpna. Ka Raid Marpna la shu synshar tang u Lyngdoh marwei, Lyngdoh Raid Marpna. Hynrei ïa ki rangbah shnong la shu pynduh lut baroh khoit, ym don rangbah shnong hapoh ka Raid Marpna. Te kumta kane ka wanrah ïa kata ka jingpynduh noh ïa ka bor jong rangbah shnong. Hapoh ka Raid Nongkseh ka jong ngi don u Lyngdoh Raid, hynrei u Lyngdoh Raid um shym la ai sanad satia ïa kine ki rangbah shnong. Kane ka jingleh jong kine ki raid ruh ka long kaba pynduh noh ïa kata ka synshar trei ri trei muluk ka jong ngi. Bad ïa kane ka kam, ïa kane ka jingeh kaba ngi kum ki khun ki hajar jong ki Hima Sohiong baroh shi katta ngi la ïa rah, ngi la ïa kren, ngi la ïa ujor hapoh ka office jong u Lyngdoh Raid, Lyngdohship. Hynrei haduh mynta ruh ngi i ba une um shym la leh ei ei. Na kata ka daw da ka sur kaba jam jong ki khun ki hajar baroh hapoh ka Hima Sohiong ngi dawa ba dei ban weng noh ïa une u Bah Shemphang u bym don iktiar, u bym don bor, bad u bym don hok hi ruh ban synshar ïa ka Hima Sohiong, namar ba hapoh ka jingsynshar jong u ngi ïohi ba ka hima ka dang jot bad ka hima ka dang lyngka.